kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni naw khwasi kai channel siang ba subscribe nok manta khat siang ba ka shnong la pangap sha ka ya daw rong bal palong da ka dor ba shnong la pangap ka ban salong no ha ka arpe atrik chong bana kos chom ta snem arjat atpulai bat ka jaka kan long ha madan yong ka song la pangap ka dor ba shnong ka khot bat wer ya ki khon jong ka shnong bat ki paramar jan shnong ba phinya shimanta hak ne ka ya daw rong lagar pat ro ya ki trai shnong bat ki mar jan shnong ki badon masi kertong pakin a ya ka kerteng jong ki ha ka tai gisngi kan don ka football match friendly bat kan don ro ka dancing competition bat ka bairung kan long free kino ki bakwa bani shimanta kin singabha ban pha ya ka kerteng jong ki haki basoi kerteng harum bat kiwai de ki item nei ka dei jing pemana na galeng jong kisnang la pangap bat nak banta kito ki bakwa bani shimanta kan thup na du ki try masi bat kiwai pat ki bakwa bani shimanta ha ka football match lani ha ka dancing competition nak banta gi jing tip gi bania pila ban call ha kini ki number ki balabu harum ko blai sipun